ngai ngo yo blai bakani kadai kasian ka baar ya kami yo ban poi kani ka jaka ya kaman yasam ban ya kran rapi sia ka tien ka jong blai hoj ka jing poi kam dai shu kasian ka baar harai ka jing yasam jong ya tien ka jong blai ka dang dai kasian ka baar tel ba jone ka por ka bamenta ini yo ban ya plet chimot ya ka jing kran jong tien ka jong blai kani ka klemat ka bamenta teng sko ban ai khublai pi bat ka jing kerpat ka long tu ini syak skor bat plet chimot ka ai ka ba utroi ko ban kran yang ba ya pi hagani ka por ba kani ka klemat ka bamenta ngam yang kani ka jaka na ka benta ka jing pena thlit harai namar ba utroi ko ban kran ai ha ka jiem ka songi na ka ta ka daw yo ban yang ban kran ya ka tien ka jong blai ha sho ban yo ya plet chimot shu shu shapang ka jing ko ka jong utroi ban kran hanga ba api kani ka step ka bamenta nginya phai utroi leng ba ka jing duai ablai bok pa ji troi kaburom ke jiro kalong na kabenta ka kerteng ke metroi nya yo e metroi ka sing penla ka metroi ya ka bang yo ban poi ka ni ka jaka ka ni ka yeng ka bakentang ka metroi habang idon na ka ni ka jaka ngidon da ka ta ka mensiem cho ka jing trang bagi jing ang not ya ka ban yo ai ya ka ban tai ka jing mensiem ka jing troi troi don shibun ke jing yale ka jing mo perkat ka jongi harai leng ba chone ka step tum tanga dua ya ka kerteng ke troi to be ya kita ki ai baro to be no ya to suat u bawan menjale ke jing mo perkat ka jongi troi harai bingin long kita ke ba pentli shwa ya ki ai baro ka jing perkat ka jongi harai ngin pen kre ya kata ka jing mo perkat ya ka ban syak skor ya ka ktien ke jing troi ngi duai ha ka jing ai bor ka jome kumcu yang ngau sokri jome ubayang ke ni ka por ka bamenta ngayang ya kaban keren ya ketin ke jome om ya ke pena lihat ke jong atroi namar kata ngatip scam baki ai ke bro kalong de ke jing yalam bastat ke metroi agar tang jome chisung i duai pa ni kini bro amen te ke bental ni ke subject ka bang kuat ban keren akan ni ke step ke bentai ke bau troi la pen shot bor kadai na kawai ke jing keren ke jong apostol paul sha kawai na ki balang ke ba Filipin ya ka ba por Ukraine ya ka wei ka kentien ka ba khia thau hadu kata-kata ya ka ba wong ya ka kentien ya nga ban em kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoi haba nga perkat ban pelet simot ya ka kentien kalong ka ba e yang ban keren kum nongan keren ya ka benta na mar kalong ka ba e ban persang ban long kum ba por Ukraine harai ya ka e ka ba por Ukraine ya ka balang aku on wara bakani ka dai ka benta ya ka bangidai ban be brai haga jinglong ka jongi kum ki shakri ka jong troi upor udai shakri u basharhem jong troi ngatip scam pitip ya kata men ba upor umpat long u shakri jong troi ule shibun ki ai ki ba pen snusi yo blai bang ikan mauru haga jing berngem ka jong haga jing pesat ka jong ya ka jing berngem ban lek ban penyap ya ki senran ka jong jisu udan ni ka jing temu ban lek sa ka snong Damascus tekat bau ya kelenti ngakan mau men ba umpat dai upor udang long usor ka to kapor ti namar kata kat pa udang pesat ya kata jing berngam kat pa udang yadu kata gelenti ban lek Damascus ka ik bala chia yo pol ngan skam pikan mau to ka jing chia lawan ka jing tan shan ka bana beneng la tan shan lep yo ber saudong ka ik ba chia yo sol uklon hamadan bat hawa uklon kumta la dan ru ka jing keli ka bawan ba utau dei jisu ba keli yo usor kata kapol wong sol balai mi pensi tombanya nga tia bau ni usol uyo snow ya kata ke jingkeli bu ro ya ke jingkeli atroi milong uai atroi milong uai ti usu ong ngalong ucisu ya ubame mi pensi tombanya tia kata ke pol ha kata ke por usol uyo snow ya kata ke jingkeli bat ubu shishu ya kawai ke jingkeli ke basngo tunat ya ucisu ke ong memon ayu atroi yang aban le ayu memon yang aban le pila ban cem yang kata hakikam apostol kalong ka bakendai ter ka keren yang kata ka benta ka ba opol uni usor uban sakela opol ubu ya ke jingkeli yo jisu ayu memon ban le yang ayu memon yang aku troi ban le te ka ba jisu wang ka ba jisu keren ka to ka lenong jisu upha yo ni usor Banyang nak kata kejaka ke baulak kelon leng mak kata kejing tension. Buat om turung syak kata kesnong. Bat ngan sapen iya me. Ke ai ke bami me dai bang le. Bat abang yipat cisu nak kedekot ke bakat san.
la kran shishu ba ujisu uang bala jiet yau ni balong u atiar u jonga ban kit ya ke kerteng ga jonga sha kita kisiem sha ki centel bat kumcuru sha ki Israel kan khot ka bakhen riu kan ong shishu ba on sa pen iru yau ni ba ka bakat no ba udai ban sha shitom na ka benta ka kerteng ga jonga te ka wan ken ka jingmut perkhat ka jingmut jonga ngasngo banong badai na kade ka daw kleng bo ni usu upol udon ru ya kene ka jingslol banong yanga ban em kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy namala chi te yu banong atiaru chong try bo try long ru bangan sa pen I hau ka bakat no bo udai ban sha shitom na ka benta ka kerteng ga jonga te kata ka cingkot cingmot ka chong upor ka cingkot cingmot ka chong upor kala runga ka cingmot berkat ka chong banadu kata ka kelemat ulayang banlet sa kata ka jaka ka ba utrai upa banlong ru usyakri ujong trai ku ki banget pidai ki ai hakapor ka ba pimpat syan di utrai ti utrai ukret ka sur ka bacam manong tuyang ngan sapni ya ka ai ka ba pidai banlet upor upol upen ko ngu ya lade hakaban le ya kamon ka chong troy te bang pai ru ya kene ka shithi ka chong sha ki Philippines haba ukren ya kene ka bentang so thu ba upen pau ya kata ka jingkut jingmut ka chong ha kini ki banget a Philippines te kene ka shithi ka ba upol utho sha ki Philippines latip ru ya ka kum ka shithi ka bakran sha phang kata ka jingkman ka ba yene kabawat lah pedeng ke jing ka jing le ka bakine ki bangat ki man rai wa shimon ki kentian ai men sim habai pipai ya ka sithi saki Philippines upor Ukraine shimon ya kata ka jing keman ka ba Ukris jisu la pedeng ke jing le la pedeng ke no ke benta ka bakiman rai upor u komplek simot ya kata ka jing keman la dodon ya Jesus Christ ka jing em ka jongki dei na kata ka daw open power ya kene ka jing keran yang ban em kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy teko ki banget hakane ka klemat ka bamta ngadon ya kane ka ngala pia haki altli ki pon na kane hi kadkhot kata kalong ka we yang ban em kalong Chris ka we ban yap kalong ka jing mentoy ban em kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy ngia pai ya ka bening kong ban em kalong Chris ka ai kane ka jing mot ban em kalong Chris kamon ayu ban em kalong Chris habang Yesu perkat tang da ka jing perkat ka ba blay ula yang ye ka jing start ru idon ka jing snotu ban em kalong Chris kamot em kat kum kamon ka jong Chris em na ka benta ka kerdaim ka jong Chris em ban wan ra ka burong ka jong Chris em ru da ka jing hikai ka jong Chris snotu e ka ta ka benta bat snotu kum ba kalong ka ka ba than yang ban kren ya kene ka subject rai ku ki banget tu nganyai persyang ban be brai sya kata ka benta haga jingem ka chonga ka chong pi kum ki sakri chong trai ban em na kam tao Chris kam long ka kam ka basuk kam dei ka kam ka bakai kalong ka ba than kat kum ka jing kai ka chong Jisu le ong e ki nong shon kum ki brio kalong ka ba than bangin persang ya kata ka benta harai kat bala ai da ka jing persat gor ka chong trai kam ki shani au trai tu nyai be brai sya kata ka jing long janai kum ba ka ktin ka chong blai ka kentui ka jingem ka chongi bangilong kita ki bayai persang ban em na ka benta ka kerteng ka jong Chris ka ek ba chia gini ki sngi ki bamenta ko ki banyak ki jong try ki sakri ki batip yo try ki dai kita pun ban ki bala pen sitam ban ya ka kerteng ka jong try mono bathat klemranya ka kerteng ka jong Jisu haki jakayo ki jakahan ki samla ki ba krannya ka tensang ki samla ki badi ya ka cingpen buat ki bapen kelumar ki bapen klemrai ha ki jakash paiba ki de ki Kristen ka bakum kata hato bila mo banong bakadai ka burong ka jong Chris tungin yai persyang ya kata ka benta ka jim ka kum ki banget ni jalong penban kita kinong saknal puna kelai atau kun uglai kum ong ka sithi bru kal nong ka ban riu kita ki balo yo pedang ya kata ka ka pada mensiam kita ki bala don ya ka jingkla ka bamut ka bala tip yo troy kita hi penban ki bakla ki nong saknar pna ya ka kertang ka jong Jisu bu ki ka jingkli ko ki banget yo dai penban manga yo le se ngapen smosi yo troy yo le se ngathat klemran ukres uang le ya kene ngapat ngapen kan ya kata ka benta
Ngatat kelemeran yak wai pan. Uci suong tule ek ban pendon murom yang uci suong tule ek dak cingit harai pemban ngalong uba isi ngalong uba yesun para bangai ngalong uba keren yak aktin ke bathala kabakum katangi dai ban persat ban perkat hagani ka pol bagani ka kelemat ka pemtau ko ki bangai ke jong troy ba syusyuru kane ka cing na kemtau ka jong Chris ngawara ya altli ki sapanya ne step pemta kabening ko kalong ban kendu Hia ki ai baro haga jing ka chungi na ka banta ka kertang ka jong Jesus Christ. Abang ipat ya ka jing kran ka jong apostol Paul. Syakari ka juk ka stina ka nong ka balai ka dekat ka banyau ba pra ka ba por wong. Harai kita ki ai ki bolong ka jing mento ya nga. Ya kini ngala nyau ka jing du na ka banta Christ. Syusyuru ka dekat ka ba pra ka ong. Ho chi syakan bat ngala nyau ya kita ki ai baro ki bolong ka jing du. Nak kebentar ke jing bah kortam ke jing tip ya Chris uba troy chonga nganyau sindrom yaki kenang bangan yo nak kebentar chongu nganyau sindrom yaki kenang bangan yo ya Chris sengap ye jingkut jingmut chong pol kanu kalong ke besro tenak itu ipi wo pol uday syakri chong troy wan kalong yeng kalong sam ke babian babit kalong yeng kalong sam ke badap ke jing syak burom ha ke snong ha ke thau kayeng kasam kababat ya kata kaniam kababat hok ya kata ka hukum ya ka an ka jong Moses wan na kalong yeng langsam kabadan buram ka pangila banong kayeng kasam kabanang kabasta kayeng kasam kababiang kababet hakani si ka pangila banong kadai kumbang chuong berbol kayeng kasam kabayok bakot kayeng kasam kababiang babet na dong sedong upol wan na kum kata kalong yeng henrai umdon pat ya Jesus Christ menba udang don kata ke bentang menba udang long uba syak burom ke snong kathau ki brio ki bahe bahan na ka caka baper rai hakata ka pur umpadon yo Jesus Christ ke jing ke jongu rai upor udang ni kata ke jing perkate ladang ayo maknai kata ke jing syak burom ladang ayo maknai ke ni ke jing biang ke jing bet udon dia ke jing smothu balarang amdan yo Jesus Christ kalau ke balai ai ke jing ke jonga tiena mal kata upor umi nakum kata kajaka bat uhan man syakri ya troy kumbaka ladapan pulis yakmat ya kecing cia ka chongu hakalenti sa Damascus na ka cingem ka babiang babet ka basuk basan ui no kita ki ai baro bat ubut Jesus Christ bat ukandu ya la ka jong ka cingem bat ki ai baro ukandu ki ai baro uang nganyo sindrom yaki na ka benta ka cing bahakor tam ka cing tim yo Christ nak kebentar bangin yo Chris ka cingim ka cingi hotu ku ki banget pilak mo balik kata kebentar ka cingim ka cingi hagani si ko mtang so banang ka cing syakri belai ka cingi casting hadu kata ngimla ban pelet cimut shisha ba Chris udai utrai jong ka met ba jong ka mensim ka cingim ka jong pi ngilong kum tu samla berius pa tangna kebentar ka spa ino yo Chris wang ko troy skai bang dai bang le bang yo ek ta ka hima ki benang siong dino ek jingdon ke jingem ke chongme to ai ki baduk wan ke jing smosi kumno kan yan kene ka spa kat ne ka spa ka phong adon ngan no eka tang nam taw ni Chris kalong ka baye urai ke jing rai ka babakla bakata kalong upet ke jing smosi nak ba ke jong troy namal ba umla ban ya kita ki baro pun ko ki para banget nyimla ban kendu ela ka jong ka jingem na kam taban syakri yo troy ha ka jingem ka jong ikum ki syakri jong troy hoi ngam kran ne ka step ka pementa ya ka banganong kenyo expat ka pola biang nai wa shu kita ki bro rekat bangi dang ni don kam ya kata ka benta hare ko ki banget to shimru ya ka jingket kli ba ka jingken mau ba utroy udai troy jong ka met macam ka mensim ka jong pi lada om dei mangi ban pendan burom yo play pi up ya nupa lada om dei ki banget ban pendan burom yo play pi up manupat pi kan manupat ki bandai tiana mar kata ngawara ini ka benta ini ka step ka benta balong ka cing perkat ka cingim ka jong pi kum ki syakri ki jong troy kum ngalang suwa kalong ka ba shisha ban le ikani ka ba por ukuran balong ka ba upol ulong kalau ka bae adu kata-kata hariko ki banget ki jong troy kat bangi dang ring
bat penher men sim ya kata kejengkit kli ke cium ke cengi kum ke syakri ke cong try namal try wong namal try ledapan ong ke cium ke cengi uta ukuman ban buat yang ban buat ade cenga ban long senran cenga uha ban lan ade ka kacimot lan ade ngo thu ya ka ai ka bangakwa ngah ban du nak benta ka cong try len ya ka ai ka bangi ngidan ka cium ke cengi kelat ya ka ai ka bangi kwa hari mut berai ya ka ai ka ba pen sunggup hai utrai kan haga cingem ka sungi kum ki syakri ki jong utrai teng next kam kat ba pidang ya pelong ya ka jumut perkat halal ka baidai ka ka kentian panang slotu ka muat ayu bangin nak ka benta ka kertang ka jong Jesus Christ bat para banget akni ka por ka bamenta kamlong ka ai ka badai yang apa ya pi bangin supelut pol kai bangin supelut pol kai ban ka perthai mau Jesus wong ya to ka kentian naka gospel ke jong Matthias kalnom ka khat reu ka khat ka khat reu ka ba Jesu wong na ba reu mentoy ayu larau yo e ka perthai baro wandu no e ka mensim daun ya pli da ai on ya pli ya kata ka mensim tirma kata kan ko ki bangai ladangi hingi perkhat e ka singem ka babam cukot ka momot kita ki ai baro ki badan ka ne ka perthai kam dai banglong hakmat haga cingem ka jang pi uban long akmat udai try namar ba upor usmotu bala dangan yo makna kini ka burom ka akor ya ka cingsha burom ha ki babon balang ladang amdan ya kres ngandu ya ka beneng tina kata ka daw wong ngakhendu ik ta ki ai ke baro nganyau sindrom ya ka nakam ta ka cing bakor tam ka cing tip ya kres bo try namal ha ute ngayo ik jing sok ka babom cikot ngiya makani ka perthai om ya ka bangin pelan cimot ya kena ke pertai rai ngi ai be brai ya kata ka ban yo ya ka ai ke bahanan ngi be brai ya ki ai ki bahanan ban yo ya kata ka cingkulor ka jong troy onda bangi ngilayap na kena ke pertai kam sompon ke bahal kalong ba ngin syak sitomru na kamta ka kertang ke jong kres ubor ui ya ka burom ka akor ka buyo ya ka burom ya ka cingyo burom ka buyo ba ubot syak Jesus Christ dak cingsha shitom ko para mangen hatung ina pale kata kebentar ka cingem ka cengi watan i cing e ba kendiat ngong ko troy ani ka cing semua la smo ko ban kelon semua la yang syo on sakri troy haran ko ki bangen ka cingsha shitom ka cenga ba cong pi kini sngiem na ka bentar ka kertang ka cong kris long ko bekeran ka tin ka cong play hagi sti saki hebrew kal nong ka bakaal khatar kedekot ke pasal ko ong pim pat syak shitom hadu pandami Islam dan pedang cong pi ke belak syak shitom nak kata ke kertang ke cong kris hadu pandami Islam ompat don ngangai ompat don ka dodong kini ke sengi ke bamta kum basya ke cong ki asenran ke cong Jisu kim pat don ke basya shitom kini ke sengi ke bamta ki senran ki ban menshwa ki syak len temau ki syak be ban ki syak set bendi rai ki yang scam namar ba kitab try udah try uban ai ki ya kata ka cingem ka bom cikot ko ki banget ke jong try lara ka cingem ka jong pi ka dai ka cingem ka pelat cingmot ya ka cingem bom cikot tutep bakini ki cing sngobha jong ka perthai ko pen sngobda sngobha ka do ka jong pi kam dam cing mentoy ka dai long ka senrom ha ka cingem ka jong pi ngin try ngin kta hoi manyo e ka bang ka di ka kop ka sam ka pha e ka cingem ka jongi hari ko ki banget tu pelat cingmot ru ban syakri ban pen sngobha ya try ka cingem ka jongi kum ki syakri ki jong try ka shthi ka jong pol shu Timothy ka nong ka balai ka dekot ka bakat al uang utau man ban emriu balai ya Kristus Yesus kin syak lai ban syak shitom ka ktin ka jong balai ka keren tang na ka bentar kita ken ki baman ban emriu balai ha Kristus Yesus ha ka cingem ka jongi kum ki syakri ki jong try te ko ki bangai ki jong try kalau ke baik than yang apa pi na ye thu pi men ba ngampat dalong utau basmat man syakri yo try kalau ke baik yang awatang ban ngan keren sipang Jisu ki parlok ki bangang adon ki dai ki bam tip yo Jisu ki dai ki ba isi ru ya kata ke balang Kristen ki dai ki ba isi ru yo Jesus Christ ka jingem ka jongki la datang supen mi ya ke kertang ke jong Kristen ken isi ba janga kita ki parlok ke jong tip ha ka wei sgi ngalai ban diksha ha ka yeng ka jongki te kita ki parlok ki jong kim don tang imai jong i te balok khat disha
habang asyong ta bamut bandi ya kasha ban duai ngam nuat ban klam duai ru ngam sunam ladang duai ngom kani kebriu lene kani ka kbe ke jong prolog jonga kan sabe penyangan ne yen namar tang ban shio snow yo chisuru pitep ki isi hado kata-kata ki kran ka ktian ka baklem akor syapang ujisu te abang perkat ngom di klam duai ru ngasmoe ban duai ru ngasmoe te ngaingo yu glei ita ilong kmi idang yang na kata basyong ban la sim singkat cha te kata kapor nami uat ngaduai te nga perkat ila kacong kaciem kat no kalong ka basole ran ladang ngam keren syapang ujisu haki yanongan keren ngan sukren tang ya kibalangit kan mentoy ayukannya kaciem kacong kan mentoy ayukannya kaciem kacong ngas ngotieng te ban pla syapang ujisu Kerai mentau anda bangal sngotu ba uni ujisu udai shisha utrai jong kamet jong mensim uba kularu ya kebom cukut na persang ban long shlur bangam dai ban tiang ban kran syapang ujisu ha kita ki bom patip ya ujisu ikan mau ya ki apostol na kalnong na ki kam ki apostol na kalnong kabasan kadkhot ka banyo khat nyo ter kekeren shibon ki ai syapang ke cingsha trong kini ki apostol hak dekat ka ba al pra lami ke cingsha berngam yaki lami ke cingsha khang yaki ban om yalap ka kerteng ke trong jisu lami ke cing maham yaki ba kem dai ban yalap ban keren ka kerteng ke trong jisu harika dekat ka ba al kendai kini ki sunran ki u apostol Petrus lambat kini ki khatwai ngot ki sunran ki trong jisu ki keren ya kini ki kentien kababha yangi kabakamba yangi kabadai yangi ban pen skoba kam tam ya ublai ban ya kibriu ki kentai ya kata kacing syak maham ya kacing syak keren ya ki henry ki ong bakamba yangi bangin pen skoba ya ublai ban ya ubriu lami kacing bital kita ki bakang persyak ya kini ki semran ban yalap ban hikai hak kerteng kacang cisu kai ka bacia ka dekat ka basopo ngelai la syak sempat la syak bom yaki la syak pen klemran yaki ha kata kacaka ha kata khot ka basau buai ai ka baca wi kini ki semran ki jong jisu hadin bala pelat na kata kacaka ki dah ngokmen balai ki ngokmen ha pedeng kita ki jing syak shitom ka bukum kata ha pedeng ki jing syak tit syak bom ha pedeng ki jing syak khang persyak ban keren ban yalap ka kerteng ki jong jisu ha pedeng kata ki jing syak pen klemran balai kini ki semran ki teman kaktin ke jomlai ka ong ki kemen namal ba kila ibet yaki ban syak cak burong na ka benta ka kerteng ke jong jisu kaktin ke jomlai ka keren shishu bat ka ong ba kini ki semran halaka sngi kemwai hayeng mene hak yeng ban keren ban yathu khana ba jisu ulong ukres ko ki banget kane ka nuksa ka kini ki syakri ke jong turai ki peni kalong ka bhai nga ba yepi bangin bud haga cingim ka chong pi bangin long kinong bud ki basisha ka chong try ka cingim ka chong pi in boy sa kawai ka benta kata kalong ban yap kalong ka cing mentoy hado pi chung madot baki banget ki chong try lada yap kalong ka cing mentoy lada kalong ka cing mentoy balai ngin thang balai ngin tiang ka cing yap na ka de ka perthai Kaura ikata ka jingkali ka cium ka jang pi hari ko ki banget ki be shisha ka jang troy to tip ba ka kten ka jang blai ka kren ni ka jing shisha ban yap na ka de ka perthai ka dai ka jing mentoy ya kita ki banget how troy ba Jesus Christ balai ka long ka jing mentoy no wanra atali ka sopan ka benekong ka long namar bangilala ban lat na ka jing sha pan shitom jang ni ka perthai bat ka baar ka long bang yo ni shamar kmat ba troy bat in yo long lem ru ba troy ha kata kejaka kata ka dai kejing mentoy chonga bat chong pi kum ki banget ki chong troy buon na ki banget ki ski ki mta ki ong baka jingem ka ni ka perthai kalong ka baso sat kalong ka ba adu kata dor ka na plan chuki ki bong la suk kayap manya ka em namal la smo cencar te ya ka jinge ka baki ki ma ka jingem ka chong ki tian mar kata ngar ngasmo bencur ya kata ka benta ladang ahi ngalong sakri bo shisha chong troy kacing yap yang akan dipercayai kedai kacing mentoy upor Ukraina kata ke benta ban yap kalau kacing mentoy nama balai lalat kata kacing syak baik ban lalat kata kacing syak penistom bat udon ru kacing
kacing skos kem klempet punya syam bat utroy bat ngalong lem bat ha kata keburong ko ki banget ki jong utroy kacing yap jong ki banget ki ba shisha kalong shisha kacing mentoy lawat tot te na kacing pang kacing stom pitep kacing penpau ching penpau kalau nong ka albuai ka dekat ka ba khat sao wong wa ulai nya no ye kacing chao ka dekat ka ba sao albuai dekat ka ba sao ulai nya no ye ka kacing chao mat ki khmat jong pi kacing pang ka nam long sho kacing sitong ka nam long sho kacing yap ka nam long sho kacing skosi ka nam long sho kacing yam ka nam long sho hang ta hatu kata kam dei kacing mentoy ladang ingin yap no na kene ka putai ladang ingin poy kum kata ka chaka kadai em kacing mentoy na kata ka daw uporu ukren kacing slol ban yap kalong kacing mentoy ko ki banget ke jong troy kacing mentoy pat kalong ladang ila kloshwa ban syabun ki aka na ka benda ka kerteng ke jong Jesus Christ ladang ingin kentai ke Jesus Christ ban yap na kene ka perthai kam dai kacing mentoy kadai kacing kolde ka bakrau na ka benda ka jong kum ki khon ke jong blai kum boong na kene ka jing pun bau ka ju hi kalonong ka dekat ka bapra bana ka benda kita ken ki ba syaptin ya kene ka perthai kita ki ba mengat kita ki ba ijli kita ki ba lamler kita ki ba mani balai thau ka jingkot cuki kalong kapung kading bat kundok ka bokum kita ken kidai bandon ka jing syaptin anda bangi ngilayap na kene ka perthai bat ini abat angi pha suru syapang kata ka jing yasham ka jing ba otroi anda bangi laklat na kene ka perthai upor ukran ni kene ka benta Uang hakne ka dekat na ka Filipi kalonong ka ba ningkong ka dekat ka ba alpulai udon ka kacing sngokwa ban lek no te na ka perthai ban ya syang bat utroy bat man long lem ru bat utroy ha kata ka jaka ka badap ka burom lara piko batip syapang kata ka burom ka ba pin soyui anda bangila lek na ka perthai bila on pet na ka jing penpau naduk kalonong apuai alkoal ka kran sibuan ki ai syapang ka cinglong jong ka benang syapang kata ka sel nala ka basyang ya ka surok syapang kita ki mau koldor ka ba ka benang ka don ka kran sibuan kita ki ai bro ka bala pen kre knang na ka bentai kita ki nong puan ka jong Jesus Christ tenamar kata ka ni ka por ka ni ka klemat kum ta ku ki bangan ken mau ba ka cingyap ka jong pila rangila IT shwa ya la dia troy la rangila ngat chwa ba troy ka dai ka cing mentoi ka cing ka jong pi kadai ke jing mentoy ke jing ke jong pi dai na kata ka daw upor ukran ha ke sithi ke jong u sha ki nong rom pra ukran ni ke kentian wong nganyo ye ke jing pen sitong ke perthai sngi ba kamlong ai bat kata ka buram ke ban sepen pau ngi ko ki bangai ke jong troy upor ukran te ke jing sko slol ba ka ne ke jing sitong jong ne ke perthai sngi ke jing pen sitong ka bangang amat menta kam don dor ai ruem ban ya nujor bat kata ka burom ka basa penpau nga ka perthai ka badap de jingye ka perthai ka badap de jing cinca kam long ko ki parabangan bat kata ka burom ka basa penpau ha ka jing ka jong pai kum syakri ka jong troy tenmar kata kan shim ye ka jing kli ko ki bangai ka jong troy shwa menta kat pa pirang yo ya kalat ban ring bat penher musim na ka benta ka kertang ka jong Chris bat kumta kan sapoi ka por ba pesong nga asu ko an laino da ka jing so shlol la pin yapru pindon ka jing kerman klam ka jing syapten na maladang ngelai caka ka basuk te om dai caka trong ka jing kolde kumbo por uang ba ka jing yap kalong ka jing mentoy ban yap kalong ka jing mentoy tenamar kata ken na ka benta kita ki syakri ki bakut jing bat atroy ka jing yap ka jing kadai ka jing mentoy ka jing ka jong pui upol ukran ru haki al koren kalong ka basan dekat ka bapra uang tingis ngo shlol kan ban i kham sko pha ban lek no na kan ka met bat ban yo song ne atroy kita kan kilong ka jing mentoy ka jong i kum ki bangen ban lek no ban yo song ne bat utroy ka jing ka jong pi hatu pichu perkhat kata ka benta pichu perkhat hakan ka perthai dap tang na ka jing pang ka jing sitam hakan ka perthai dap tang na ka jing ka syaba phai hakan ka perthai dap tang na ka jing yam ka jing skosi teng yala ka chom ka chingem ban perkhat la smo tha chi sha te ban em kat chabo phai la sko tang ka chingkot lan sko don len ti shu teng habawan le ka chingpang ka jing stom ha ka yen ka sam ka ching sko kol det ka bahado kata habawan ka chingdok ka chingkol do la sko tha chi sha ban perkhat yala ka chom ka chingem harang ye thu ye pe baha kata ka jaka ka ba utroy upen kre yang aba ye pe
kita ki bro kin om dan show to kam dai ka jing to yang abya pi larang dai ka ngin poi ta ka jaka utrai song ka buram bat ni yalong lem bat ka ta ka jaka kasgi kam dan show ubnai om dan show ka syarat pan persyai om dan show kini kilat ki ba persyai ya kamit ya ka cingdom jo kamit kam dan show namar ba ka buram ka jong troi ka tensyanya ka ta ka jaka ya ka surok sen de ki sel nala kicing tai ke banama da ki mau koldor in yo pandan na kata jaka klem ke jing stom klem ke jing smosi kat no kolong ke bakamen yang abadi ko ki bangai ke jong troy long kumbalong ki apostol ke jong troy kendu ila ke jong ke jiem ka kampa yang abadi pi ban pun sopha kam tam yo blai ban yo priu ka perthai kan wat ke jiem ke jong pi ban pun stom yang abadi pi hari bo mon ban embriu blai Christ Jesus ai pun syak le ban ke jiem ke jong pi ngaran ka wai ke nuksa kabala cia ya langut ki hab ki barit kadai ke nuksa ka barit harai ka ba ai shibun ka cing perkat ka cing ka cing ta dan langut ki hab ki barit wat wei long kini ula khang prasya kita ki langut ki hab ki barit da ka ba khang ye ki ban om dai shiu ban le kai football ne ki dai ki hab ki barit ki ba bang ai ban le kai football teu to long kini ka ta sngi wong mesia na du man ta ka sngi men dai shiu ban le kai lara men tang shiu le kai ngante mesti baro shisngi bat keti bat kecap harai namal kita ki hab ki berat kidai ke besobang bah ban le kai bol kadai ka cingle kai ke beso tenat yaki te wai na kita ki pesa kila mare mak kila le chim yo to tulan awara atau mama sim te yang ngate ngan le kai ban te yang am ta kasngi baro shisngi bat keti bat kecap compare la sha te ngan le kai ban te sauta pesau baru la yo I atau menikong le kemta umare ule sim telai taru le wat telai wanra atau mama yang aro sim te tau balaru umare ong mama sim yang aro te mama uklomar cimot ente tangeno kini ke pesau siap tiang yang kata ngala penmaru kim siap tiang na weru sim te soyanga na weru sim te soyanga na mal ngam sekolah ban klem le kai bol namal kadai kecing lek kai ke pas ngobang jangan ti mau syukut no kata kecing penma cu la pelat free no iki ai kin lek kai namal om la ban kan ko ki baget ke jong troy la da kecing slem ke jong pi yo Chris kalau hak kata ke benta ada ka perthai kan wan kecing ke jong pi la ban ang sa sibukan wan menta kecing ke jong pi la da mem kan tai yo Jesus Chris la da pim kan tai yo Jesus Chris ngan te ya pi ngan kuam ya pi ngan thang em ya pi la da ni dai shisha ki baslem ya Jesus Christ ni dong sim te shoyanga sim thang shoyanga la da kum kita ki banget kin don kat kane ke jingbon chong ki Kristan kane ke pathai u soitan u kulumar jingmot on pen sitom tang yano ki banget kim sim te ya ke jing pen sitom jo ke pathai bat hang ta ken kawan ke jing syarem ke jong soitan ko ki banget ke jong troy la da ngilong kita ki syakri ki beslur banjang banyale kini ke perthai usoitan unpet yam rem kanong kini ki syakri ki jong play kim siap tiang shu ini ken pet ke jing yam rem kanong on mentoy ayu kan on pensitom yaki namar kim siap tiang larang ilong kata ke benta katno kalong ke besngokman haga jing syakri ke jong play ko ki banget ki baran hakini ke jaka bu ikani ke wai ke jing kit kli ke jing ke jong play kum ki syakri ke jong troy nyau ba ya phila chit ban ra ya kalama jong ke gospel bat ban kliap no ya kalama trong ke jingdom kata kadai ke thong ke jong pi kum ki banget ke jong troy ong se bayanga utroy lo khot bot ula chiet bangan ra ken ya kini kalama trong ke gospel ban kawe ban peni sya ke perthai ba kadai kalama trong ke jing pedam bat ban kliap no ya kini kalama trong ke jingdom ka balam sya ke jing koldet kata kadai ke benta trong a trong pi kum ki banget ke jong troy ban im na kabenta ka prom ka jong Chris shwa bang shong no karan ka wei ka jing thu khana ka wei ka jing chia ka wei ka long kami ka balama ka jing pang ka jing shitom la bon bon stem na du ba kala pliang yo chu Chris ka jing ka jong ka ba ka ta ka jing shitom ka jing ka jong ka long ba ka mat ka jing pang ka jing ka jong ka bang na du bang la syakri yo troy na sgo ka jing ka jong ka dang so sat kanang cencar na sgo bang shisha bang lan ni ka khwi nanti man la ka ski ondalami kami ka up ya ka step banwara ya ka cingkermen ka cingem ka congka onda habalawan ka step ka up ya kami banwan ka cingkermen ka cingem ka congka hanrai lano lanur kata ka cing sitom kam e no ya ka
na ka chingim ka chongka nai ka ai ka bakani kalong kbi ka le ka bha sho troy ha ka ching duai ba ka ong troy lada kini ki ai baro ka dai ka ching pan shi tom ka chong soitan ai ngan sha ki ai baro kat bang adang yo ai kalat ban ring bat penher men siam yarap yanga bangan syakri me shisha kata ka ching pan shi tom ka dai ka bawan no soitan kadai ke bawan no soitan ban tencu ya kata kalong kemi ban ino yo jisu ban penartatien ya ka ban nadu men ba kala syakri yo troy kane ka cinge kadang mat sisu ka cingem ka chongka ada kane ka kemi kalong kemi ka gut cimut kata ka jingdoi paka ong troy ngan yai ne kami lada jia kat ma jia lada kane ka cingpang ka cingstom kan ban yang adu ka sngi chong ka cingyap ngan om sange ban syakri me harai namal ba kadai ke bawan no soitan Nama soitan unga ban penha kita kalong kemi ka ai ka bacia soitan u i no eka bakani ka jingpang ka jingstom kala i no eka bakata kalong kemi kalau yo mat pat ia ka jing pakia sai sien pat kumta ka kenoi blai ka ong try habang adon ia ka jingkut jingmut hame katon ka jingkerman ia ka jingim ka changa ka jongpi ia ka jingim ka changa kum ka syakri ka jome tenamar kata nasgo ban ong ku ki banget ka jong try kani ka jinge ka bapi ma ka jingim ka jongpi teng pila so thai ban em ken mau ket lara kadon ke jing penram hi ba pen ken tai o Jesus Christ kam dai ka wan o Jesus kam dai ke jing tenju ka wan o Jesus don ru ka puar ka balong kumba soitan uban ya ka permission kumba uban ya ka permission ban presitom yo ju kum taru ban permission yo play ban tenju yang awak pi ban penhap yang awak pi na kata ke jingai ka bangi ni don tirman kata kum ki syakri ke jong troy tungin yang scam kan ban syakri ya troy ha ka chingem ka chonga ka chongpi ban pendan brom ya play ha ka chingem ka chonga ka chongpi kaya kiten ka chong play na ka ching ketu ka chong pol Shau Timothy ka al Timothy ka nong ka ba al ka khat ka ba khat al ong ladang ya isha ngin ya sen shalem ban troy wala dang in len troy len ni ka chingem ka chonga ka chongpi ko ki baget ka chong troy kat ba troy wai lai ai la ka bor ia ka chingim ka chong ka chong pi tungin pandal prom yo troy ha ka chingim ka bangi ni em ban em kalong Chris kan do ke baro sha shi tom ru na kam ta ka kertang ka chong troy ban yap ka ka chingim toy na mal balai lalai ka ching pan shi tom bat kum chu ni sham ba troy mar man bat kum chu ru ni yo long lem ba du ha ka ta ka prom u play yo ban kan khu ni scam don ni ka ching kot chimot kum ki shakri ka chong troy bangam dai ban i no yo troy la long kat balong kumbolong upol la dai ban hap sa kri hamadan ru i no ya ka man syakri yo troy nama udon ya kata ka jingsko scam bakani ka jing pistom jo ka pertai singi kam long ai ba kata ka burom kapan sampai pau ni ublai jo ban kerku na kam ta ka burom chagu amen